Na Rympei U Hynñiewtrep ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Katkum gi khubol ong ba ka jingiakynduh jong Donald Trump baru Xi Jingping labo ba ka shim ba ka long ka jingjob ha ka kamsan himasima. Katkum ka jingbo jingtho hakikot sa kan mau jong presiden ka Republican and Rachel jong ki jingiakren baburi jong ki lo ong ba ki nong ai jingmut jong Trump ki ngait ba ka ni ka jingiakren ha pring Trump baru Xi kalak ban wan ra jingma Shibun ya ka Taiwan hakini ki snem ki bansawan. Namal ong baki nong ai jingmut bak hamrang ba jong Trump ki shepting baka jinglam nanti na ka jingelang jong u ka barang shen baru presiden jong ka China Xi Jingping kalak ban long ka jingma ka khraw ka Taiwan na ba ka China kalak ban ikhar thama persha ka Taiwan hapo jong kini ki san snem banwan wala ka jingelang bat ka jingiakynduh hapreng jong Trump baru Xi hakate ka sngi ka long ka basngan bat ka bayat bet ya irenti inrei loong bakitu ki bayajan baru presiden ke US kidap da kajing snosi ka bakhraw habaya day ba kajing thamu jong ka China katkum kajing snow jongki lengba kate kajing kren hapdeng jong Trump bat Xi Jingping hakate kajing lang